Sngewthuh re mynta mi. Nga jia me ruh. Ngan khot ïa nga ba ngan wan pia lang. Kim nang betul betul nai long sini. Ngan phone shuwa ïa i. Ïa i ba. Ta nang phone te man ha. Ni da man phone ruh slem haduh kata. Hello. Hello. Hello, Wit. Hello. Dang la ayu. Nga dang treikam shi. Oh no. Ani phi te phi smat shisha dei. La khie slem. Ha ha, nga la khie naduh mynne 5 baje. Phi pat? Nga ruh nga la khie naduh mynne. Ei khun. Oi mei. Wan noh khun, leit sait noh shuwa kane ka jaiñ. To, to, at mei, nga la wan. Mano ta ba khot ïa phi? Em phi, i mei jong nga i khot ïa nga. Ba nga hap ban leit jaiñ noh te. To sa pynsait lem kane ka jaiñ jong nga mo. Oi. Ngan ai kane ha jaka sait jaiñ. Oi. Bye. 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 Rabi ne, ada imo bye ruh. Em, mei, ngam to re, tebar ba. Ma eu bi te. Oh no. Sma u bi sa ka mobile ruh. Ne, pha shu thong ne, ïoh pha la don samla man. Ni i mei lei te. Ngan ïoh samla sha ei. Ka hikai sma phi, ka sma sha te. Ni khun ka sma u bi shisha. Ne pha pynsum da kata ka sabon pha sum ne. Oh no. Ni ym dei rum pat ne. Sma hi. Mar ka dei ka dang samla te. Ko kata ne ngan leit. Ngan sait jaiñ noh mynta. Ka jaiñ la kwah mynkmie. Shaei pat kein ngan ïoh. Kaba ruh la klet bynrah. Jadi ruh, jadi sniang. Ni chim shuwa. Le, mulai shai. Happy sikuli ruh u phi man. Clear. Long long jo ong phi kawei. Ong kalai wut. Nga la kyrkieh. Ni. Sa lang ka jaiñ jong nga. Kane tu berapa ban ruh? Ong ngan sa lang ka jaiñ jong phi. Tang ka jaiñ jong phi ruh sngew sma sa kata kata. Oh no. Tip ka jaiñ jong phi kan sma. Aduh kan no. Tang ki maw ki ban ha juk ni ruh ki sma. Ni lei ban lei ban wan te. Ka wan ka lyer kein ka sma ka ban phi ruh. Hoi, ka don ka jingsma. Tang ba ki pa pynjut aku te. Ta ka daw ka sma ruh. Adi ki ruh la ku. Sngew ma man ki ki ku ku. Ni bor si ei. Ni ba smat man lei la. Ndai ruh ku phi. Smat man la ku. Haba phi ba smat ruh. Ka leit sa hi kein kata ka la jaiñ. No. Ngan por ni kremet phi. Liak ap, ap. Ap, liak. Ap, ap, liak, ap. Liak, ap. Sa liak, sa lang sa kane ko mo. Sa ni shu sngap man, balei shu sngap. Ni shu tu ne ban kren. Re, mano to tai ba la trai ïa ka darling. Ap ne kili shuwa na. To se, sa lang ta kane kawei ruh mo. Ni to se kliak nga jatu ba hati masih janya. Ni rap nanti kane ta kawei ruh la yang mo. Sila, poi slem ne kumno i. Ba shu poi. Sa poi slem kane ka jaiñ mo i. Poi to. Uei une, u samla jong phi ne une? Oh no! Ym dei ruh phi. Une, dei u Bij. Pynbor beit ïa nga. Ba nga khlem treh ban peit ka jaiñ jong u ruh. Oh, jing Bij. Ka Bij na ka daw jong phi kein. Har ban u samla jong phi. Hey, mame. Wat ju balai. Kane ka dei ka samla jong nga. Sngewthuh. Oh, ïa ong. Samla jong me. Dei pat em ka ba? Ïa ki tnga jong me ki ba la. Samla, ïa ba la dei ka lok la jong ki. Ka briew. Lam kena jin. Em, ko ba me u briew dei ha kane ka sla ka pyrthei. Dei me ban ai da ka jingsneng. Shisha me. Em phi nga dei ban shoh da ïa me. Ka jingbalang kita kumne u briew te. Ini shu. To to jaj ba la ong phi te. Ong me le to. Oh to ngan leit noh phi. Namar ban shong hangne. Ïa u dei u briew nga shai shai. Oi, kin phi i kin leit noh phi. Ah to ma sa. Nga ma. Oi, kin. Sa phi nga ïa u ïa u la kumno sa ïa nga ma. Ma me kynmaw. Me tang shu jong ti ïa ka. Nga sa lympat ïa me. Oh, kumba lympat jaiñ. Utu. Te leit noh me. Ngi la shano ban pynjrong kti. Kane bad me kumjuh kumne la shano Blei. Me nang me shah kti. Phuit kum kane ka briew ruh ka don ei kum hangne ha sla jong ka pyrthei. Kynmaw bha me. Ba se, lagi tu sa te mata jai. Ba se. Da sngewthuh ba ngam treh. Oh no. Da sngewthuh. Tang ba nga kwah te ba phi sait kine ki jaiñ jong nga. Phi ruh phi sngewthuh te nga ong sait sait lem ruh. Haba ka jaiñ jong kawei ruh, to sa sngewthuh ba sait la ka jaiñ jong nga ruh. To sa clear. Ni thait man, kajuh shi kajuh. Haba nga ong ngam treh, namar ba ka jaboh palat te. Ba ka jaboh kein. Sa ka daw ruh nga phah sait khnang ba kan khuid. Kin sait lang, sait lang phi, sait lang. Sait lang, sait phi, sait lang. Clear nga mo. Sait, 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 sait. Clear, sait. Kin bren man, sim, sait, sait, sim. Ai ngan clear nga kene, ai, ai. Ai, sait, sait, sait lang kata, sim. Sait, sim. Dei da phi la pynbor te. Keluar, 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 keluar. A few moments later. Hilai nyawa. Abang. Shish. Besha. Aku sa ito jaiñ to biak. Ka jaboh ha ka lehse. Sma ayu, eno kumno to? Han hi hi. Thui. Thait. Shu don bok ba pynsait lem clear ka jaiñ ruh. Ba to samla jong ka te. Dei shra jong ka. La ïa nga kumto te, aku ka sngi ngan sa. Dei sneng ka la ïa u kan te ngan. Tang ba ngan leh kumto kumto kan. Oh, idia. Ïa. Dei sneng ka la ïa u. Kan sa sngewthuh artat haduh katno ka bor jong Bah Subiak pat kan ka. Sibit bit ngan leh shai. A few moments later. Kato te la bhabri. Sibit ti kong kliak te. La ngat ke. Ei mei. Ngan leit kai na mo. Ami kita ngan leit sha ei. Shu leit kai kin mei tang ïing pra lo ruh. Nga la leit mo. Tate, kat ba long. Ngan leit beit. Kan jingtang na ïa nga. Oi, Kla. Oi, Kla. Oi, ki dei mano? Nga dei Bah Subiak. Ah, ma la wan. Phi mut leit shaei? Ne, phi bakla lynti ne? Phi nga mut ban wan kai. Oh. Long. Long. Shong, shong. Ata, phi wan donkam aïu? Em phi nga shu wan shong kai. Hait ban shong ha ïing ruh. Ba kumta mynne phi wan ei? Ne nga shu ka sngi phi. Phim leit jingleit se. Em phi sngew ha khleh. Oh no. Lei du sngew long hi ne. Te balei pat, ngin thiah noh la ïing ba ha khleh ruh. Oh no. Oi. Ka dei ba ngan thiah noh hi. Tang ba ka mynsiem jong nga pat kam shah re phi. Kwah beit ban wan kai hangne. Te i Kliak i don em? Don ha ïing. I Kliak. Oi, wan. Balei mei? Wan. Balei mei? Em, ine i bah te, kwah ban shongkai bad phi. Nang shongkai mo khun? Nga ngan leit shet ïing shet noh shuwa mo, nang shongkai phi. Kliak. Kliak, nga ban khublei ïa phi. Khublei mo. Ba phi pynsait lem ka jaiñ jong nga. Balei phi sngap? Oi, i. Wow, wow, balei. Ani, ka jingdon ka ïa ka dap. Ani. Ani. Ani ko. Mynta te la long khaw beit. Yes. Nga ruh nga ïeit tang ïa phi kein Kliak. Mynno nga ong nga ïeit ïa me. Ki leit shong shyntai ngi ong ruh mynne. Te mynne nga ong khublei phi ong. Oi, i. Ngam ong ïa me. To, kam pher. Ka la phim ong ïa nga ruh. Ba sien ka sien ka. Sap ong ïa nga mynta. A few moments later. Pat leit se. Oi. To, ngan shongkai phi mo khun, ngan thiah noh. Em mei shongkai lang se. Em phi khun ngan leit thiah noh. Ni mei leit te. To, ngan shong phi ruh. Mo, ngan leit thiah noh mo. Oi, to. Nga ruh ngan leit thiah noh. Khie leit noh khie. Em phi, ka shuwa kan? Em phi nga la sam thiah palat. Khie leit noh khie. Ni, ka shuwa kan? Em khie leit noh khie. Ngan duh khang noh ka ïing khie. Ni, ong shuwa ka shuwa ruh. Ni, nga la sam thiah palat. Khie leit noh khie. Ima, ima don ngam ngan noh. Ngam baje. Kada baje rawa. Nga sah pan. Eh, ko Kliak. Sah ten ai ïing noh ngan sah miet noh ne mo. So, ni leit la ka leit ne. Mano ban treh kum ïa me. Kum kane ka jait dur. Ni leit ne, ngam don net tu. Ngam tang ban im lah biang. Nga sah biang ne mo. Oh no. Biang khlem net ruh ngan thiah phi tang ban im. Nga bynnud ïa ka im. Ngan shah ïa ka kriat. Kata lah biang hi. Ada phin ai. Ong bi hoi. To thiah la ka thiah ne to. Nga jan jan. Jan shi ai me. Shim la ka shim me ka to. Ah, khublei kata. Nga ïoh ka la. Ngan khwai ka. Oh, ini ba sami mo. Eh, Kliak. Kino lah sini. Kliak. Ai lem kato sarpi jong i sto. Ka myntulun ruh nga klet. Mynno me wan buh sarpi pyntulun shane? Ila klet se mynnin mi. Oh no. Balei me kren bih kata kata? Dei ruh nga tip. Isa pynlong la don ka khmat ruh. Balei hi me wan buh shane? Sngewthuh re mynne mi. Nga jiang me ruh. Ngam khot ïa nga ba ngan wan pia lang. Kim nang betul betul nai lang sini. Balei phi wan kata kata kata? Shim me, balei me wan buh sha ka para thiah jong nga? Mynne te balei phi wan ko di? Ka thiah hangne ruh. Ka khlem rang. A few moments later. Oi, pliang la lei nyo. Ani, kata dang step ruh, u la da kloi se ban wan kai. Ap ngan leit kylli ïa kato ka samla. Em hi me um dei re. Imat uto u briew u la bieit me. Shu wan buh hi te me ha ka para thiah jong nga. Balei kumta ki ïa buh ktien kata kata? Em phi khun nga te ngam i shane shuh ka ïa phi. Da um dei u nud hi ban pan suk ki pyntun ha ka ri asngew ha. Imat la tikna beit la dei ka lok jong u. Em hi me. Um dei shisha te me ngan tuh da ka jingshisha. Beit shane khun. Bad len bad buhrieh. Namar nga kum ka kmie nga la ithuh. Nga la tikna uto dei u lok jong phi. Ni nga la thait ïa i mei lei. Ni ka pat aïu kan ïa nga kum kane. Balei klet klet ïa nga. Nga i palat te ïa phi i. Nga i palat ïa phi i.